Uba bishar dhar rengkat bat ki khat wengut ki shipara ki badai ki nong shong shnong jong ka shnong lum dai kla bhoi rombong menta kasngi kum kadak jong ka jingis nok tilang bani rap kersian ye ki jingdon kam jong ka dor bar shnong lum dai kla bhoi rombong kila nos nyang da kawai ka kali kit senduk yabreu ban yo pedon kam habawan ki jingja yabreu hapo shnong hapo thau ya kane nakaliang jong kine kisi para kilapan pau ba kajing ais ngobha kadai halor ka jingyo i ya ka jingdon kampalat bandon ka kali kit senduk yabreu hapo kasnong kumban supen kan mau kine ki khat arngut sipara kide ki khon jong upai ti marbanyang bat ime it pidhar ki balabam kwai hadwar uplei ya kane ka jing ais ngobha kine ki khat arngut kisi para kila ainam sya ka jing lebha jong ki kimi ki pa jong ki banlong kum kadang jong ka jing sa kan mau bat ha ka ju kapor kum ka jing no senyang sya ka shnong ka bakila helasan bat ka bala khala pon yaki ngada snu kumen sikat dei e bagadon kum kene galong yin kabadon ya kamen sim ban ya contribute lem na ka benta ka baha ka miat ka snong ka thau ka imlang ka salang hi bro owe ngada kermen skem bagani kali kan dut long ka jingker khu hi ya ka snong ka thau hi bro owe ha ka por banyi don kam ha gi jingji di basusai bat khadu ngasnu kene le se kalong tang jing ai khublei ni ai khublei kerpang e ya ka ying jong i paduk pabisar lembah ki khun jong i bai lala ban no senyang ya kene ka kali kit man ya pa kene ka por ni don ya kene ka benta ba nginyo ban ya lekmen ban ya ai kine ki tiar artli te nga ai kuble ya ka long yin long sem jong i ban yo ya ka jing i tli ka jing long ko wei wat da pindon su i mei pa andre hidon ni ba andre nang nei sukman pinang i pini long ko wei ha ki bensta baro na ka benta ka jing im ha ka im lang ka lang nadu menta sekmat kum ke snong nim dan kam su ban ya bun kam ban ya sna krom ban ya wat si ban ya ra dong andre nyila yo ya kini ke kali bat ni khimi lenti le sengin sanang yo ru i lenti strok ba bha ban poi sikilum jimtep ni aga bangin la ban nyat da kini ke kali de ke besuk ban poi ke senduk met yap sa ke jaka lum jimtep